Kariwar Development Organization RWDO hakashipau tarik yayong kalalit IT akador khas show Chief Executive Member ke KHADC ba shambor lang renja bandawa ban pen bahaya kayo lengkhat kayo hat thamai bat ban pene pansa ya khando ka siap banum ai NOC shika sorkar jala lada ka thumu ban thiet jaka ban bu kerteng de katien khasi hakishnong kithau bat banum ai NOC ban shnalen tiral Habai kran sekilar pathai khubor u General Secretary ka RWDO ba don lang el nombri ulong ba kajinga kran bat u CEM ka KHADC kalong ka pasaiso namar ba ula kular ban shimkhia ya kini ki South li kimat ki bala pensngau hakma jongu bat ula kerpad ru ya ka KHADC ba kamde ban aila de ka sorkar jala ni kinu ki company bakin thiet jaka hapo pur usam ka council ka RWDO kala kenturu ya ka isi Pakan jer kerteng thamai no da kiktiin khasi ya baro kishnong ki baju khot baro shikata da kaktiin nongwei kum ka khana para bil para gambal bari na lor ki weide shushu uba nongbri ula ong habai de bat ki yau khaput na kaliang u CEM ula kular ban yakran ber ka sorkar jala pa ban yakran ru yau MP ban kran ya ka sorkar kme ban pli ya ka yau ki hat namar bon ki pai ba no shnong ki basa ha ki than khaput ki im da ka khayi ka pateng Sisa nado ki por ki baman shwa ki yo bordar ki long legal kula itu komen da central komen ki ya ki ya kayo ka hat kalong man la kasniyo kum baki ju penbe kadon kecing yarung yami apreng ki tharbangla bat apreng ki nong India tang bakatar kecing yarung cing kalong highly secure mo kaba kini ki border BSF ki don kat bat kitu ki bawan banglar kim la meniai lai lan sinis tai kiwan daga por ten re kumba kalong mentang yo I ba kani kayo kala kut no nadu bawan kitu ko covid ka klam covid te kala kut no kitu bat hadin nang tu kawan ska fencing katu kecing ikren lain kayo ka hat kala kut no henry ka don pa kecing ikren ka central government hak kitu ki por lai pang ban plebyang ikini kiyo ki hat henry ka bas ngol ngo kalong ba kini ki than jungi ha thain pon uslab aku wi thain kim ka nagalian sarkar kam da chim khia than ban ple biang se sin pad ikini kiyo te kan long ka ching du nong ka bakraw ban ni kerpat ya ka autonomous district council rengkat usin terelang bak state government rengkat bak central government bahkan chim khia ban wad ikilat ti ban ple biang se sin bahkan long kum kawai na kilat ti ban aikam aijam ya kitu ki nong chung nong di basa sia tu ka thain ki ba im basa ki lain border bat kumcu ya ki nong chung kasih ki ba wan yo wan phiet ban pet ki ti thai hoi ki klem play show andre nagaliang ka seng chungi ni la lik play ha kitu ki hak snem ar hajar ar tuwe bakla ni la lik play la pan slow di kinong yo bikin chung yo song hat rangkat ki bor sinong ki sordar ki badan tu thai ni la yai rangkat ki ni la shu ya play la ka play hi bakin long no tang kum kini ki local market mak dia ya de ya thiet tang pra no sinong hadu menta kini ki dang ya continuously ki dang ya beteng menta tingi kerpat i ka sarkar bakan simkya lo ni ka menta nang ba ni I bakin ki por ka de ka cing produk kam ka ba palang bangin phai tang sikam sarkar kam long tengi habwat ikilap di kumno bangin yo ban play ya ki yo ki hat ngila ban pethe ki business wala de ki micro business ngila ban encourage ki nong yo nong hat nang ba kan long ka we na ki kilat nanti ke ban ai kilat sengkam senjam ha bi de pene ila ular ba ila ai ka assurance ka ba syai sangi iong bakadon kam palat ke yo ka hat khnam kan create mo employment om tang ya ki samla andai wat kilong kemir ni I babun hia porikasi ki bakap sure ke market ki de kilong kemir te kaya rap sibon ba ban kalian ci la ai ka assurance ba ini trend ba sarkar hamtam ila ila ai ru assurance ni trend ba MP ba ini trend siapa parlimen trend cum I te ngila ai ru petition te mai ru ila ai ka assurance cengi ba in sampai banyak halor kanega banta bat ban ya keren ru bat ke sarkar laka dei ke sentral la ni bat petition kalong hak biade bat ke cimbu kerteng mo ka bangi khot ki kerteng snong ki kerteng thau ke babon hak ni ka ri khasi ke bukan thuk kanega khasi autonomous district council ni iba hak thain ri bhoi haki west khasi hill wat ha east khasi hill ru kidon bon ki cakala ni kisnong ki thau kapala bo kerteng de ki kiten nong wei kum ka khana para chalu para
mati bakum ta ter tena kalian kaseng cungi ngi snowdon kan kicing bukho lo kan kicing long cing man namar bakari kasi cungi hi hak cing syang ide bandan da ka kerteng hasi la jong khnang ba ki pardo prasnam cungi ba wan hadin habot kin snow sngan kin don kata kicing snow long trial kicing ba khando ko siap henre habang ya cherum cheneng khantam bangi ya ki lain voice lain bordar lain berni niyo iba hapo ki signboard ni iba bon hi kisnong ki thau la ai di kerteng nong wei ki kerteng ni mangala ong mentan te ni kerpad ICM ni simkhia halok ni menta ba lada long kepala bat ben simkhia bat dei hiru ban long namar ba kari khasi chungi hi kadon kam bangin bu hi da ka kien la chong ka ba ni ki parodo parsnam ngila ban snow ku bat ngila ban don kata kecing snow long try bangin snow sngan halok chong ka bri ni operat ni skum bat kabasau kabakadu antat competition ka pani ICE kalong halor ka lentiral kaba baro sing halang kila keren halor ni bentang bat baro hirup pai ba di keren halor ka isu kepada isang lentiral tinggi na kalian ka seng reward ngidon kecu ka thong ngidon kecu sing smu ba ngidon ta kecing smu kia ba ladawan ka lentiral kan long kecing ta ka khrau ba ka kasi ba ka cek bri cing namar ba i bak kimdan kino ki mechanism ki babyang na kabanta ban te lakam ki influx la ne ki chingwan chung ta ki mendari ban wan buhai snong ha kari si chungi tinagaleng chungi ngila kerpad ICM berkat ki isi hi bro kawai bat konsil bro kawai bakinom ailat ya kani ban ai ke NOC sia ka central government la ne sia state government bakin establish la ne bakin sedang ya kata ka railway tracks apo ka rikasi chungi kat bompat biang kini mekanisme ki banyada ya ke influx tani kita kibri di bawan bantuit na barbi mar kumbangi i menta wat lada karel kamwan ru kacimbon kini ki influx kacimbon kibri ki benabar ngi i ban ki thain Bangladesh ki wan na ki thain na ki wepat ki celaru ki wan ang ne ban buhai snong klem kino ki kot slaki documents ki babiang ten ni na kaleng kaseng ni bancur i namar ba let's say lada ka sorkar kampala ban tembiang kini rules and regulation la ki polisi ban te lakam na ka banta kicing on kerthep kini mendari kan long kicing ma ka bakrau ya ka ribu kecek kende cungi kini hi kisau tuli ki isu ki bidon kam ni lapha manta bat kidang don segi gue pat ki isu ki bang inang ya budi nang ni semat ban inang wan ya kendu lada ngidang don kam blej bun nak lem cungi ya blej ya ICM bat bancur ru ba insim kya ya kini kicing competition ka appeal ka bangi ka seng ya pha sei publish bo